ki kam ki apostol arlanong kada khot ka bakhat nyao snap ni kentin ki ba ong kum ni kan jaro haki sngi ki bakhat do ong ublai bangan the no buk yo mun sim jonga halor ka do baro te ki kun chen rang gi jong pi bat ki kun kan te jong pi ken ya thu lupa bat ki samla jong pi ken yo i ge jing itu pau bat ki temen jong pi kin po snil ge jing po snil kan de ke ktien ge jong lai ublai ong kum ni ublai kuren kum ni kene ke jing ya thu lupa ge jong blai kene ke jing kren lupa ge jong blai kene ke jing ong lupa ge jong blai yo wei po wei ubangai yo wei po wei ba yo sngiao yo wei po wei ba shashkor ha kene ke por ke bakanta ong ublai kum ni kan don ke jingjia ke bakrau kan don ki kam ki bakrau ki jongo untrei haki sngi ke bakado haki yang ke bakado haki por ke bakado bat ki balong haki sngi ke bakado ong utrai kumne ong ublai kumne bangan te no buk yo mun sim jonga bangan te no buk yo mun sim jonga halor kado baro ong ublai kumne bagi kun shenrang ge jongpi bagi kun kentai ge jongpi on dengala te buk yo mun sim halor kado baro bagi kun shenrang ge jongpi ge kun kentai jongpi kin yo ro bat kin pediang ro bat kin long ro kinong ya thu lupa hallelujah you right try kinong ya thu lupa ba kinong kita kinong ya thu lupa kabamut ba haki sngi ke bakhat do haki ya ke bakhat do ublai unsai ye kinong ya thu lupa ki jomo ang ublai kum ni haki sngi ke bakhat do haki ya ke bakhat do haki por ke bakhat do ki kon samla gi jongpi ublayun pendan kam ye ki ublayu don kam ye ki kon samla ublayu kwa ye ki kon samla ublayu terang ye ki kon samla ublayu angkum ni haki sngi bakhat ngan pen pau ye ki ngan pen i pau ye ki kin yo i pau ke ai kiba koridor kiba bhai ke jing krau ke jong blai kin yo ipau na oblai om dei tang ki kon shenrang kon kan thei jong pi ublai don kam ki kon samla ublai don kam ki kon shenrang kon kan thei ki sngi bakado om dei tang kata ublai don kam ki temen ublai de kwa iki temen ro ublai dan kami iki temen ro uang haki sngi ki bakado ki temen jong pi kin pok sneo ki jing pok sneo kabamut ba ublai un kren ki temen de ka jing pok sneo un pen pau ublai ki temen de ka jing pok sneo ublai pen ipau ki temen Daga jing po sneo haki sngi ke bakatu hakaya ke bakatu kini kentin ong ublai haki sngi ke bakatu ka jing trei ke jong o daga ding da mun sim bakot unte halor ka do paro udon kami ki kon rang kon kan thai ke jong pi bakin ya tholupa ki samlau dan kam ye ki upen pau pen iya ki upen dan kami ki kon samla upen dan kami ki temen hagi sngi ki bakado balai ong ublai kum ni
Balai utraya tu lupa akum ni. Balai uni ublay bangi syakri. Kini kintin ke bawah ukuran apa deng jonga jompi. Wong bagi sngi ke bakatu. Bangan tek buk yu mensim jonga halor gadok baro. Pidiap. Ublay utip. Ublay uyoi. Ublay usngau tu. Bangi long kita ki beriu. Bangi long ki jing tau ki jogo. Nyede ki jing pelong ki jogo. Haki sngi ki bakado. Namaru tip kalong. Kindap. Bat kindon. Tang ka jing shitan. Haki yang ka bakado. Haka por ka bakado. Kandon baik tang ka jing shitan. Ka Bible ka Quran ngai pi. Timothy baar. Lai lenong dekat ka ba. Nengkong. Hanrei to pintip. Bahaki sngi ke bakado. Kin wan, kin poi, kin long, kapor, kabashitam. Hanrei ko para bangai bi to tip ye kane onga ktin ke jomlai. Ko para bangai bi to sngau to ye ne jing onga ktin ke jomlai. To champagne ye ne jing kren ke ktin ke jomlai. Kaba ong kum ni. Hagi sngi bakatu. To tip, to sngau to, to champagne. Kin wan, kin poi, kin long, kapor, kaba shitam shisha. Kapor kaba shitam. Kapor kaba shitam. Ublay uyoi baru tip ba. Kisngi bakatu. Kandon ke jing shitam. Bakandon ka por ka ba shitam badap tang ka jing shitam. Yo iba de ka bor briu jonga de ka bor briu jong pi de ka jing start ka jongi ke jing la jongi kim long ai ru. Nyimla ban yele ini ke jing shitam hakis ni bakadu naladi de ka bor briu jongi. De ka dau try angkum ni. Hakata ka por. Hakata ka sni. Ngan the do men sim jonga. Halor ka dok baro. Unekeng uban yarap yang ah. Unekeng uban yarap ya fi. Umen se bakoy. Tip lagi sngi ke bakado. Kindap tang ke jingpang ke ba shitop. Ki jingpang ke bam jio sngau pio sngau. Ki jingpang ke bam jio i ngi yo i. Ki jingpang ke ba ni kala ke jingpang ke ba jing shitom ke ba roy haki sngi haki ni ki yang ke ba menta ke jung ke ba menta ke jong iro to tip ke yang ke bangi em kini ki sngi ke bangi don ro ke sngi ba khatto kapor ke ba khatto ke ya ke ba khatto para bangai pe kin men ki be ke jang how try Jesus Christ kini ki sngi ke bangi em ke bangi shisha kalong ke jing shitam ki jinjar pi kendo ki jinjar pi syam hala ka jong ka jingem way po way breu don bet la ka jong ki jinjar la ka jong ki jinge usyam u kendo ki jinge la ka jingem jo ka Bible kalau ang kisni bakat kan dap bet kan long bet kata ka por ka bakat do kan don bitang ka jing shitam tang ka jing shitam ublay ulong babha ublay badap de ka jing e une ublay badap de ka jing isnai uya i yangi utip yangi bangilong ki breu ka bor breu jongi kamlong ai ngimlong ai Dei te kadau utrai kwa ka wai ki man sim kan jot utrai kwa ka wai ki man sim kan sakama utrai kwa ka wai ki man sim kan du bening utrai kwa ka wai ki man sim man lai jujok ublai kwa ya baro ngin poi bening ublai kular leng ba man sim koi haki sngi ki ba khado ong ublai what shap ting ki jingpang what shap ting ki jing what shap ting ki jinjar what shap ting ki jingla ka jingem ka jongpi
What sharp thing ya kita la dengi pet dekat bor berujung ini pet ke jingla jing ini pet ke dekat jing ini start jongi kim long e ni snau do jing kerman Henry what sharp thing ya kita ke baro don sim ko belai ong belai kum ni ta kan jia bat kan urlong bat kan long ro ka ya bakhato kisngi bakhato ublai un pendap yang un pendap ye fi lang bau mun sim khoi un tabok halor ka do paro kini ro dadep ya thu lupa nado kitab jong Joel alanang dekat ke ba arpo pra kiju ki kintin kan jaro ong ublai dengan tabok yang mun sim halor ka do paro Ikon kan pay kun chan rang ki jong pi ken yo thulo pa ki temen jong pi ken pos nil ki samla jong pi ken yo i ki jong i thu pau ki ju ikin tin la yo thulo pa na do ta unong yo thulo pa jong blai hado ki apostol ki jong blai ya thulo pa i ka jing tre ki jong blai ki ya ki bakhato ha ki sni bakhato ha ki por ki bakhato Menta yang alam ya pi ko para banget beik. Ko kin men ke beik how try Jesus Christ. Menta pi tip ni em aga jing isnai ke jong lai. Aga jing ai ke jong lai. Menta kalong yang ai pi kalong ke bangi syu pediang ai. Uji suang to pediang. Ni de ben yo pediang. Uji suam siap orang nyai pi tre sitom. Uji suang kum ni dekat dekat jing snausan ga jing u dekat dekat jing isne ga jing u yang ai pi ong to pediang yo mun sim khoi uji su kuran ga gospel jong u Yohanes ar peulo nong dekat ka ba ar peu ar ti ha baulo ong ye kini ula persat halor jongki ha bula persat halor jongki baru ong iki kumno to pediang yo mun sim khoi you right try wang to pediang yo mun sim khoi para bangai beik kini ki sngi bangem disngi bakhado kapor ka bagidan kapor bakhado kaya ka bagidan kaya ka bakhado ni don na ka juk ka bakhado ka badap daga jing shitom ka badap tang daga jing badon tang kita ka jingale wai po wai briu mat jinjar u sham jinjar u snau jinjar Ublay yo i kene ublay tip ye kene di te kadau ang kisngi bakat do ngan the do mun sim jonga halor ka do jompi ngan pendan kam mi ki kun chen rang ki jompi iki kun kan thai jompi ngan pendan kam mi ki kun samla ngan pendan kam mi ki temen hare pin yo yang ki jing kular ki jomplay ki sngi bakat do pendan kam ban tresh namar kadon ki jing snai ki jomplay bat ke jing ai ke jong utrai kuran ikin tin wang to pediang yo men sim khoi to pediang tang shu pediang pilayo kum ki ban ngai yo blai kum ki nong bot ki jong blai kum ki khon ba i jong blai ki khon ba sus pa ki jong blai Nye di ban long kita kiba ngeyo jisu kiba ngeyo belai kiba pediang ni kentin ke bawang tu pediang habangi pediang ngin pediang dah ka bangin long dah pin long haka jingdap ka jo men sim khoi namaru belai ngan tebok yo men sim jeng halor ka do baro ublai ong to pediang ye ka jingdap ka jo men sim khoi Haga jian ga jompi kom ki bangai tolong pi ki beladap do mun sim khoi ebeso san le nong de khot ki ba khat pra wang kum ne batu wat long pi ki ba bu ai de kawan haga badon ke jinge kiwen hanrei tolong ki beladap do mun sim you right try hallelujah kisngi ki ba khat do kapor ke bakado kiya ke bakado
Kan dia kata ke jing tray ke jong belai kelong ke bakrau. Kan don ke jing tray ke bakrau ke jong belai. Bau belai pendan kami ki kon rang ki kon kan thai kon samla ki teman haki sngi bakado haki yang ke bakado. Dah ke bau pediang. Yo mun se bakoi. Pediang ye ke jing dap ke jong mun se bakoi. Bat belai kuat yang ai pi. Belai dah kuat yang ai pi. Bangin long kita bela dap do mun se. Batuan long pi kepala buat ai dah kawan. Abadon ke jing kiwan. Henry tolong pi kita kepala dap dah mun sem bakoi. Ai bangin long ki breu. Uba ngai yo belai. Uba i yo belai. Uba bud yo belai. Uba syakri yo belai. Uba kongo yo belai. Uba lei kamon ke jom belai. Uba syapte yo belai. Ai bangin long kira ki breu ki bangai yo belai kini ki sngi kini ki yang ke bakado ki bela dap do mun se bakoi. Haleluya. Bela dap do mun se bakoi. Pi tiap u belai kwa ai engai pi. Bangin long ki bela dap do mun se bakoi. U mun se bakoi jom belai om dei tang bo wan bo don om dei tang bon wan ban syang api. Uwan ban kersan, uwan ban aibor, pin yo pediang e ka bor ke jong. Sengap. Ko angkum ni, sengap ngan puli. Kikam ki apostol cilenong dekat ke bapra. Hanrei pin yo diang e ka bor, on dala wan men sim bekoi api. Hanrei pin yo diang e ka bor, on dala wan men sim bekoi happy. Bat pin long kinong playanga, ha Jerusalem, bat ha Judea Barok, bat ha Samaria, bat ada bekot ke pertai. Ublayong ki singi bakado ngatip pin mat jing pin shitom, pin mat ki jing pin don, haga jingem ke badon naga taga tma ba haga jingem ke jong pi. Dalade pimla ben yeng yele. Deka bor breu jong pi pimla ben yeng yele. Deka jing start jong pi pim job ye ke jingem ke jong pi. Hanrei dah ka bangan pe yo mun sim jonga. Halor ka do jong pi. Ba pin pediang aga jingem ke jong pi. Pin ngai. Bo mun sim jong lain yo ban syong kerhai. Ba yai sngob ha undap haga jingem ke jong pi pin long bla dap da mun sim. Anda mun sim jong lai undi yo ban lai loi undap kerhai. Unsyang kerhai yai sngob ha. Anda mun sim no tra dia ban sin syare pi. Undi yo ban sin syare ga. O mun sim jong lai ha ba wan. Om de ba wan tli. Unwan da open ku bori fi. Andala wan mun sim ko yo blai. Pin yo dia ga bo. Anda pila long kita bela dap da mun sim ko jo blai om. Pim sngau hut, pim sngau suk, pim sngau jenjana man sim. Lada pim pat yo ban plai. Anda mun sim jong blai yo ban dap aga jingem jong pi. Anda mun sim jong blai da yo ban wan ban syong krai ban dap aga jingem jong pi. Pim sngau hun, pim sngau suk klam da yo ban leye ni man tau trai. Kat ba pim pat yo ban leye ni man tau trai. Tiap dan perabang ini, pim sngau jenjana se. Ai bangan long beladap do men sim. Tolong pi ki beladap do men sim. Pin yo pediang e ka bor ka jong men sim. Pin yo sngau ka jing tray ka bor ka jong men sim ko ya ka jing em ka jong pi. Pin job e ka jing pin job e ka jing jar. Pin job ege jingem jom pin job ege jinjar pin job ege jingpang ege jingstom ege yang ege kado ege snge ege kado. Haba mun sim jom layun yo jaka ban syong kerai ban dap kerai ege jingem ege jompi. Haba ngilong ege bangen ege jom lay ege bala dap da mun sim bakon. Ublay pendan kami ege konsyan rang. Ublay pendan kami ki kon kentai. Haki ya bakado, haki sni ki bakado. Da
dak mau belai usai ke kon cenrang. Dak mau belai usai ke kon kentai. Bakin ya tu lupa. Bakin ya tu lupa. Ublay pendan kau. Haringkat kajing aibor kajau mensem koi. Haringkat kajing penkobor kajau mensem koi. Haringkat kajing kersyan bor kajau mensem koi. Haringkat kajing rap kajau mensem koi. Haringkat kata kajing alam kajau mensem koi. Kisngi ke bakado. Kapor ke bakado, kaya ke bakado, ganja haki banyak ke jom lai, ganja haki nambut ke jom lai, ganja haki bai jom lai, ganja haki tiba pediang, ganja haki nambut ke jom lai, bau lai wong ngan tap bok yang mensem jonga, halor kado baro. Uman sim jonga yaman shen Charlotte ke jingem ke jompi. Uman sim jong blai yaman dap kerhai ke jingem ke jompi. Bap hin long kinong playanga. Klem des ngau shipping. Klem ke jing shipping. Klem da artatin. Ong ki kam ke apostol chilenang nakot ke bapra. Anda wan uman sim bekoi ublai. Anda pilih pediang dia mensem koi. Anda pilih pediang jing ai ke jo mensem koi. O mensem koi wan ra. Na ke hima ke jong belai. Ki kubor ke bakentang tam. Ki kubor ke batiang. Ki kubor palat ek ngak ke jing tiang. Un ai bor. Un kersyan bor pi. Habau yo ban dap ban syong kerhai ban yo yai sngoba pedeng jong pi. Wai bori pi ban long kita kinong play o try. Habau mun sim jong lain wan ragi kubor. Un pendan kami ki kon kan tei kun cenrang di jong pi kini sim bakado kini kia bakado. Habau try pen kubor. Klem da pla. Pis ngau jenjan. Klem da pla. Pim yo tiang Kelam da pla Pim singau hun Yala kajong kajingan Pin long kinong pla yang Ong utrai Pin long kinong pla yang Ha Jerusalem Ha Judea Samaria Hado bakot ka pertai Kisngi bakado Kiyang ke bakado Kom ke bangit ke joblay Bangin long kita bala dak daw mensem bakot Ban play o try. Ban ya to ega gospel. Ban ya lap ega kubor ka jingpniam. Ban ya lap ega hima ka jomlay. Ban keren. Ya gatai ka jingam ko bam jikot. Ban ya to ega waipat. Ublay om kum ni. Kandon ka jingtray ka bakraw ka jung kisngi bakado. Wong kanjia bakan long kisngi bakado. Ki bakun ki jonga om ublay. Ki banget ki jonga oblay bakin don haka jingalam ka jomen semakoi bakin don haka jing hikai ka jomen semakoi umun semakoi oblay hakini ki seba kadu kini ki yaga bakadu udah kwa ban yalam yang aipi ukwa ban hikai yang aipi de dikna ko ki khon ki joblay ko ki men ki bai how try Jesus nga ong yepi to pen kongo ye de to pendam ye de to yai ige jing hikai ke jong mesim koi gospel jong Lukas khat ar de khat ba khat ar ke baong ba naba umen sim jong ubelai umen sim ba khoi umen sim jong utrai un hikai ye pi Kejing hikai ke jom mensim koi kelong ke bakordor sisha. John da pila ngam ka tuai ke jom mensim koi. John pi jingi ka tuai ke jom mensim koi. John da pila sngau tu ba mensim koi jom le kring ke jingam ke jom pi kam sha jong leu kata ka jingmayan kata ka jinga shamba tiang baru belai.
siau thu ba ke jing mat ju prakhat ju pe kumala pliu ba umen sim jong trai ui kai ngai pik ai ke ba kancha baneng ui kai ngai pik ai ke ba koridor tam ke ba kanja blai de te kadau kalong bau pol hi kai ngai pi na ka syang ka stipola apostol chikinong rom prala nang khot ba khat sau wang kum ne namar kat kita ke ba kongo kat kita ke ba ngai kat kita ke ba sha cha de ka won snyom ha kebala yelam ni ki do mun sim ba khoi bat kin yo ka kerteng bala thori kerteng ke jongki ba kilong ki khon ki jong lai snap ong belai haki siba kadu ngan tebok yang musim jeng halor ka dok baro upol hikai namar kat kita ki ba syak daga jingalam ga jo musim bakoi ki ba kongo daga daga jingalam ga jo musim bakoi ki ba yai daga jingalam ga jo musim bakoi kin yo ka kerteng teh ka kerteng kin yo ka kerteng ke ba best pa ba kelong ki khon ki jo lai ki khon ki jo lai ken man ki be ej hau try Jesus Christ kum ong pola apostol ke Efesos san khatra bat to wat long pi kita bu ai de kawai handai tolong pi kita ke bala dap rengyeng u Christ ke bala dap rengyeng ga jingai bat ke bala dap do men sim koi ki bangai ki jo blai ke nong bot ki jong blai ki khon ba su spa ki jong try ki be ej ki jong blai ka jing em ka jong nga ka jing em ka jong pi ai bangin long kum kini ki bangai ki jong blai ke badon ni kamera ke bahaning oni la don kamera ke bahaning ki la duai ki snyau ka sawa benda benda kena hiar umen se bakoi wan haduk dan dapul ki long la dap do men se bakoi ki keren ki bruyok snyau ka jing keren jongki barok ki kitien ki snyau tholot bat ki keren ki thalik ki pai panat ai bangin long kita ki bangai ki jong blai ki bala dap do men sim khoi ha bangi im do men sim khoi ki sngi ba khat do ha kini ki yang ki ba khat do ha kini ki por ki ba khat do u pol hi kai ngai pi bangin yai bakata ka jing trai ka jong ga jong piro haringkat ke jing lang pe jong men sim khoi haringkat ke bangin yai do men sim khoi kaltiasan kan reu polong kum ni nga ong ye pi nga kan tu ye pi nga kren ye pi to ya do men sim wat ko mo ke jing ko abrai jing ka do wat snap ye ka do wat ailat ye ka do wat shar ba ka do kan shin shar ye ke men sim ke jong pi bat ye ka jinget ke jong pi wat sha ba de ka do kan yo man shin sha de ka jinget jong pi yo Jesus Christ kata ka jingat de jong pi ba do belai namar bun sin de ka do ka persya yo men sim u men sim ru u persya ye ka do kini ka don ka jimar persya pol ko kum tau kun tu ong ba na ong i pi to ya do men sim ya do men sim shisha kom ki bangai ki jong belai ni im ki sing ba khadu ka por ba khadu shisha ngila pediang yo men sem ba khoi kom bo pola apostol hi kai biang ngai pinai kalatia san ba khot ka ba ar pusan ung penti kenai la de pen syang nong rim la de to penti kenai la de to pen syang nong rim la de la da pila yo pediang yo men sem ba khoi Henry pila ya im ha da umen sim khoi to ya ru do men sim to ya ru do men sim to ya ru do men sim namar chisin ba umen sim khoi wan de aga jim ga jom pi pili pediang men sim khoi ulo shon shap ga jim jom pi u blai ri to ye pi aga si ga jingrong no aga si jong ga jingwan ga jom blai u blai ri to ye pi utip dia pi namar ba la shot shap pi do sim khoi Efesos
Episode sau lu nang dekat ke balai pio. Tuat pen siu si pi yo men sim koi. Ubalasion sharp ye pi. Yo ba ladap shon sharp ye pi. Ki angel ki tu ye pi. Ublai tu ye pi. Ublai tu yang ublai tu ye pi. Namar ba shon sharp ye ni. Dau men sim koi.